Duna ïa ngi ka jingkren te kaba bun, ka jingïaid lynti jong ngi ha kane ka kam, tangba ym lei lei ba ki la ai ïa kata ka lad, khublei sir, ïa kata ka 5 minit jong phi ruh, shu khyndiat te ngi la ïoh ban ai ki message sha phi, lyngba katno ngi ïaid jynjar ha kane ka kam. Te nyngkong ngan ïathuh ïa phi, nga kynduh nyngkong ïa i sir, ngam kynduh hi re dei ka por lockdown. Te ha iti i por ym shah ban wan dawa kumba la ong mynne i sir Saiful mo. Te ha iti i por ka dei ka jingpang ruh nga, nga don jingpang kidney mo. Te nga la sumar shuh shuh ha ka jingduh lad, nga dei ka briew kaba sah Humroi. Hooid, ka dei ka jait nga Marak, tangba ngi la shong la sah, ngi don hi ka ïing ka sem, ki jaka puta la jong hi hapoh Umroi. Te tang ka jait hi da kren ïa kata ka jinglong Marak jong nga, tangba ka jingim ngi la ïa im beit ïa ka jinglong Khasi beit. Te por lockdown kynduh ïa i Sir Hem, i ong i phone da ka call bad i Sir Bishal, i ong ïa nga to join ïa kane. Te nga ka dei ka briew kaba tlot, ngan ong ïa phi, nga ngam don uta u briew ban peit ïa ka ïing ka sem jong nga kaba jynjar ha ka jinglong kynthei ba ngan peit ïa lade ne ngan peit ïa ki khun ne. Te kumta hi, ka jing call off jong ki haduh da ki ar bnai. Te nga ruh nga kwah ban ïoh ïa ka jingkoit, nga don ka jingpang kidney. Te hadien pat nga i kynbai jong ita iwei i upline jong nga da pop byrni, i ong to ngan ïarap ma nga, te i la ïarap. Te nga dih ïa kata ka dawai, nga ïoh shisha ïa kata ka jingkoit. Nga sngap ïa u doktor, nga la hap weng noh u kidney nga shiliang. Tangba dei ka jing start jong kine ki upline bad kumjuh ruh kane ka company jong ngi ba ka la shna ruh ïa kita ki dawai kiba ïoh shisha kata ka jingkoit ba pura ma. Te dang nangta nga jia nga share hapoh lockdown baroh ki ïa tieng ban leit ha u doktor. Ki tieng ïa. Te ba i leh ngi tieng ki ai ïa kata ka covid, ki ai quarantine beit ïa ngi, dei ne em? Lada ngi pang ba ïong khlieh ne jyrhoh ne ngi leit doktor ngi sheptieng por lockdown, dei ne em? Te ha ita i por nga la lah ban kren ïa iwei ar ki briew, ki ong don ba pang mar, don kiba pang gastric kumta, nga share ïa ki, nga te nga jem phi ka dei dawai kymbat, nga try phi ruh, te nga phah, te ki tur ki shim. Hadien nga la ïoh ïa ka bronze level, ka wan shisha kata ka 2500. Are, kumno mynta? Haba ka lah ban wan kane 2500 te, 7000 shiteng ka lah ban wan, dei ne em? Te nga pyrshang beit ban ïaid, ban ïaid lyngba batai sir, ïa ka miet ka ïung ngam salia da ka scooty sir, i wan ban support hadien la kham kylluid kata ka lockdown ka la ai ïa ngi ban rung ban mih, te ngi la ïaid bad u sir kumta ba ym dei tang hapoh Sohra Cherrapunji, kita ki Mawsynram, ki Pynursla kita. Te ki wan buh beit wan drop beit ïa nga shaduh sha Umroi haduh 2 baje mynstep nga nang poi ïing bad i. Te kumta ong sir, sir pat hap return shaduh Shillong, te kumta hi 4 baje mynstep ki poi. Haduh kata ngi trei shitom haduh kata kata, kata ka jing support jong ki, nga ai khublei ruh ïa i sir lyngba i sir ba nga ïeng hangne ha state. Mynshuwa nga ruh nga don shadien kum phi sia hi nga ap. Lano kan poi da ka pali jong nga ba ngan shong hangne ka seat kaba la khmat. Te kata ka jingkwah jong nga ka la urlong shisha ha kane ka por. Te nga ai nguh ïa ka CPL Wellness, ka dei shisha kata ka company kaba lah ban pynïeng ïa ngi. Khamtam nga ruh ba ka jingnang jingstad ngam don, kata six jong nga ngam lah ban pyndep, kata ruh nga la ïoh ban achieve ïa kita ki level Star Sapphire, Sapphire mo, ban sa dep mynta ïa ka Star Sapphire. Da ki lak ki income hapoh ka account jong ngi. Te ka achievement jong nga, peit nyngkong nga ïoh shuwa ïa ka ïing. Dep kata nga pynhun kata ka ïing, nga la pynpra biang, nga la shna biang ka ïing babha, na mynta dang 6 bnai. Kumta ka kali nga don, iPhone nga don. Kumta ïa ka jingim ïa ki khun nga la lah ban ai, kumta ka ban ïoh lem, kumba ïoh kiwei wat la kitu kiba don ba ki kpa. Ngi ki kmie ruh ngi lah, lada ngim don ruh nongpisa nongpeit ruh, ngi lah ban ai ka jingim ba suk ïa ki khun ki kti. Lyngba ngi ñiah skhem ha la ki kjat bad kumjuh ruh ki branded ki company ngi dei ban peit. Ym dei ba mar wan kiei kiei company ngi kloi noh ban ngop ïa kita. Ngin hap peit, ngin hap choose. Kano ka lah ban ai jingim ïa ka ïing jong ngi bad kumjuh ïa ki khun ki kti jong ngi. Tang kata hi, khublei shibun.